Na ka bynta ki video ha kylleng ka pyrthei, subscribe ïa u Pyllait Naphang bad like, share ïa ki video jong kane ka channel. Te paralok, mynta ka sngi nga don ha kane ka jaka. Kane ka jaka ngi shait khot da ka Mawhiang. Peit. Peit utai u maw, peit. Itynnad bha. Utai u maw ba don kitei arngut. Peit. Peit shane ruh. Tang ba ka la long phlang bad ka sngi, kam da ïohi shai bha re. Hynrei ha kane ka jaka paralok ka long ka jaka kaba itynnad bha. Mynta ka sngi ym dei ba nga wan khnang sha kane ka jaka, hynrei nga wan sha kane ka jaka ngi wan shet ja. Te na ha kato ka jaka ba ngi shet ja ka ïajan bad kane ka Mawhiang, te ka daw ngi sa wan kai sha kane ka jaka. Te lehse ha kawei ka por lada kane ka jaka ki la don ki footpath, ki la bun ki development, lehse kan sa khring shibun ki tourist kiba na kiwei ki jaka kiba wan kai sha kane ka jaka. Te paralok, mynta nga la poi ha kane ka jaka ba nga sa kiew noh ïa une u maw. Une u maw u long ba kynjang paralok, mynshuwa ka don ka jingkieng hangne, ka jingkieng dieng kein. Hynrei mynta kam don shuh, de ka la pyut ne kumno namar ba ki shu shna da ka dieng. Te mynta ngan pyrshang kiew, hato nga lait em ban kiew ïa une u maw. Te paralok, kane mo. Ai zoom bana. Nga la poi sha kliar jong une u maw. Phi wan kai slem shane? Oh. Te phi ïa wan kai khnang ne kumno? Ïa wan khnang, wan kit die. Wan kit die. Oh, ïa wan kit die baroh arngut. Phi ïa dei shnong shano? Dei, dei Mawkyllei. Oh, ïa dei sha Mawkyllei. Te ka la jan bha kane ka jaka bad ka Mawkyllei dei. Kane ka jaka ki khot ka Mawhiang dei. Mawrangtlang. Mawrangtlang kano? Mawrangtlang nga sngew shane sha rum se? Ya, sha rum. Tau, tau, wi, Mawrangtlang nyngkong tau. Oh, katai. Ba don shatai ki ong Mawrangtlang ba nyngkong. Ya, alai. Hangne harum pat ka don ka Mawrangtlang ba ar dei. Ya. Ka don bad ka Mawlangïang. Ya, Mawlangïang. Mawlangïang kan. Te phi dang slem ban ïa leit wan sha ïing? Wan, oh, mut ïa leit wan noh. Te phi ong ïa wan leh aïu shane? Wan kit dieng. Wan kit dieng. Oh, dieng ïap. Te phi dang ïa leit skul ne kumno? Dang leit. Oh, phi ruh dang leit skul. Phi shong klas aïu phi? Oh, phi dang shu dep thoh matrik. Oh, ta phi sngew don jingkyrmen ne kumno ban pass? Phi don em ka jingkyrmen? Don. Don ka jingkyrmen. Phi la thoh bha? For example, la thoh bha. Ta shin ba la thoh bha te ka jingkyrmen ka don mo. Te phi pat, phi shong klas aïu? Klas 10 hi nga kumjuh. Oh, phi ruh dang shu dep thoh matrik. Ya, dang shu dep thoh. Oh, phi pat phi sngew kumno phi? Sngew lah bha ne kumno por ba thoh exam? Sngew biang. Thoh. Sngew biang. Ya. To, don bok ba phin ïa pass mo. To, to. Te kin sa ai result ha u bnai May dei. May June hi. Mo. Ha u bnai May June hi trai. Te don bok ba phin ïa pass ha u ngut. Te tang katne ki jingkylli jong nga mo. Te khublei shibun ïa ka por ka jong phi baroh ngut. To khublei shibun, ngin sa ïakynduh biang mo.